Yepi baro na kikam jeng ki apostol kalau nang arpo tekot lai po ar ni pulai kumne ku Paulus u ong ya ki nong trebalang jong Ephesus ban munta ngabu yepi ha kajing suma su keruble but ha kubar jong kajinga e jungu kubar jong kajinga e hanne kamut kakten jong uble te Paulus lada vio por videban pulelot kane ga jingkran jungu bo bes na benda jongi bansan ha kajinge te Paulus shuaban pankot ya jingkran jungu wong eki nga bu yepi manta ha artli gi baningkang ka jing suma su keruble but baar ka kubar jong ka jinga e jungu kamot ka kaktin jungu ble para kaju ka jing ko ki kam jing apostol lenang arpo the card arpo sao Paulus long kumne dre ngam nyokor ye yala ka jingim tangba laban pandak ya ka jing mare thong ya ka kam ka bautrai jisu la ai hinga banle ye gane kam ban pan bana ya ka khubar babha jong ka jinga e uble but we apostol bakrao bale yo jingkai na jisu he o gumne ngi o ula em tang ban pan bana ya ka khubar babha jong uble but nabanda jingi ban suthu second ya gane ingin pasha ke gospel jong Yohanes kalanong khatnyo dekot khatnyo kini gilong kiten jong Yesu long kumne to pan kantang yeki ha ke jing shisha kakten jong me kalong ka jing shisha but bohiman ko para bayit daw Paulus la ong yeki nong trebalang nga IP aga jing suma sukher ble pat ke kubur yang ke jingai ulaban te yepi pat ban ai banta yepi hapdeng ki bala kentang jungu boro then ayu ke kam ka tin jungu ble kala balen abanda jungi wait bah leben pulai biang ban te yepi pat ban ai banta yepi hapdeng ki bala kentang jong uble te kamon na benda ke jingi mesin jingi dan isung tu syai ke jing koridor jeng kaktin jeng uble but kik ba kaktin uble ka ba laban le na benda ke jingi mesin jingi isung tu bante jisung pan kantang te kamot ke jing koridor jeng kaktin jeng uble te nga kermen pinsa bulai biang ini daladehi but kumbangi yui barbor jinget kikbangi puleng inget kiwe ki kot kinam ai kane laban saying laban pan kantang ai bang lebaran bor bro pa parukon paruman simbakoi ultar ko kadai